Kaseng All Henyao Trap People United Front menta kasngi ke khatsan trek April arjar arposan kalalejbo daga jingtho ha office trekam u executive engineer MEECL Joy ban marmot ya way u transformer u badan halom porto mi mentedu namar uni u transformer ula jot lapra bat kane ka bo ikinong song shnong ha kajingma ka bakrau kaseng kalakerpat ya kibor bandai ban pej ban shimkia ban wan marmot kam klo ya uni u transformer ha ka jo kapor kaseng kalakerpat ro ya usahab ba unsngeu ba ban marmot ya uwei u postlight u balajot u badan hasalini koloni mi mentedu bat ban ai ro sakato katne teli ki postlight thamai knang ba kinong song shnong jong gadong salini koloni kinyo ban ring light sha kiyeng kisam jongki